Katkum ki khubor la ong ba uwei unong tho khubor na kanong ba Balochistan jong ka Pakistan ula sha pnia phakapor ba upersha e ka jingthmu ra bor jong ki reuking atiar ki bomla ban ithu hakasngi sajan uni unong tho khubor Abdul Latif ubadei na ka jaj ban reu bolo ula sha siat ya phakmat ka kurem bat ki khun Ulatif ulatre bat ki shlam pathai khubor kum ka daily intikabs bat ka news bat latip ya una ka benta ka jingpen mi khubor klem jingting halor ki jingpen Kenya ka hok long brew man brew bat ka jing persha hakate ka jalla ka bala sha penjulor hakathma uwei uhe pulit ulaya thu ba uni unong tho khubor ula syasiat hakapor ba kitei kirunal kila rong haka yingsa jong u bat kila persang ban ra bor ya u kumta utei urang ba ula persang ban ya khun bat pen e yaki hakaba ula syasiat yap no sindon hakaju bat lakelon yap hasen Kabasyosi kalong ba kitei kirunal kila yo ban petkrat no bak tang mar ya dap le ya kate ka kam thambor bat ki pulit kim pat yo kem ya uwei ru hadu menta Hakaba ki pulit kidang to oket bat tuat ro ya kitei kirunal ban yo kem bat ban pen shitom ya ki katkum ki kendon jongkaan Kajingjia ka basyosi kalong ba ukun rang ba jong ulatif usef balo bat ki henrungut ki weipat ki bahaying jong uru kila sya ra bor hakakatuk ni benai mensua bat hadin endala lap ya ki ru la syamsa tang ya kamet yap jong ki na ki jaka bla ra bor ya ki Kiseng nung tho khubor kentup ru ya ka Pakistan Federal Union of Journalists kila penrem ru ya kate kijing sya penyap jong ulatif ya kane kijing jala yo I kum shibenta jong kijing sya keno jong ka Pakistan ban penyap bat berat ka baktmu ya kinong tho khubor